Hakajing pun kre na kabenta ka election MDC Shakasi Hills Ranmers District Council kaban sa long haka arpoi trik rempang arja arpsan ukertong ka kun nyotrap National Awakening Movement uba Shamstar Renja na laban Mauprem constituency hakashitrik rempang arja arpsan ulawan ban tap kertang yeladi ha Interstate Bus Terminus ISBT Mauyong. Habakran sigilat patay kubor ba Shamstar ulaong. Boya kun ya kene ka election amtang manlong kum ki he ki han henrei ban pet ya ka jingdon kam kirit kiria. Nolokta ulaong ru baka jela kadai ka badok tam henrei kat ba ki long he ki rus pa bat benra baki dan ki an ha district council banyadai ka jaj benrio hakawe dei bat ka khayi pateng ka khandau ka siap henrei dan bapenan kam hok yaka. Jengmut jonga bang mut banyakun ke election bang sumut menta bang long he long hai ne bagi video kin itu itau maka jengkit ke bakia kala dan menta hakadi khasi jetia jung larang yem kendet benrio menta ta kan numpai national ka pate ngai sen ki kilong ki kena ki banang red kalau we jungki kan paisa no an betai bisa kan paisa no kalau we jungki namar ngai kata kinong yalam kidan ki suya betang yalade serum seneng pitep nem baka jela jungi ke badok tam ha kadbau long he long han jungi pa di barus pa tam bala pernah hari India hi brak we ngide ben perkat hi mangi kum ki khasi bejentia kata senam la ya la jan sifau khatsan la jan arpos nem chano chief minister khasi ta daw ka jing temu jonga banwan hakan election kalau ngakwa bangin nya teli para khasi bajantia kamtam bangin tep baka kanong rem jongi bangidan mentah kane klimat hatowan siyo sahat to ya cerum seneng hai pila ban long try mentah lara hakane por klimat ngimla ban kendet ben rio ka ba ing ka jiken tu yonga kalong ki para khasi bajantia to ya teli to kendet ben rio hakane klimat aila di ka khnam baka nyo ban le ne mentah jong pi lengba ka district council maka district council ni ka di ka baningkong ka bala ban yada ya kari bat ya jinglong jingman ya kendau ya siap ya baru ki jingdan jing am jingi lingba ka district council hi ki bawan khai ki bawan pateng de lingba ka district council ki sayo ban yok zat tagada ka baningkong ni de ben penklan ya ka district council kumbaki nong yalam jongi kila adep kren ka nongrem jong ka khnam ka long banri ban sumar ban ket bat ban penkuat ya ki jingduna ki beladap kalau ngomnya ba an pencai ba bisa ka an jong ka district council ka don lupa hendai ngai kertas nem dan bapendan kam hak ekaan ladang ipendan kam hak ngam terai bakan long bakan dan pat ka hadu kan negi pilai dak mat lade katno ka jing saban ben jungi hak kam khai pateng ne hak kendau ka siap ne takadau tak bakan dingkong ak pat igi patba wat num perkat tang na menta lade simet wat num perkat tang na menta ka jing sobha ba menta perkat bagi khun ki sial kidan ki ban saya tho ru menta kin siyo kelong ki khun jung ki kelong marau ni kelong trai ne hari lade na kata kadau ngawang ki kela ka bamat kendet ben rio ya terlilang ka we la ngai pi la si paus na menta nyimpat yo chi minister khasi hato perkat pai beliau badai ba kejing bom ya dan kejing teli kejing wan jonga kane ka kenti ka long ba kumbang akular ki pat ba kumno ngan le bangan pun khuat ya kayo ka hat bangan le kumno ban penbiang ya ki khasi bakin yo ka kam ka jam ha kayo ka khai ka pateng kumbang kinong yalam jengi ka ga bag dan kam banle kila de batai lupa kinong yalam kanong rem jong ka khnam ko long ba ka bakidai ka benta jong ki khasi kamut dia kata ngingin nang banjor bangin yo ban long try kata Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya